Hakano pai singi kendai terik kulalengkot arjar pusau ki bor penyat desa ke is ka sales hadin san kenta ka jing persang bandrung sanong hali ban penlong ya jelang sengap pai ba halo ka jing terwa ban bu ya ka Jaka Theh Niut ha ka te ka snong kilahap ban Pynsangeh no ya ka te ka jing tungu na ka jing don ka jing Pyrshah ka bajur na ki katu ka ni ki nong song snong na ka te ka snong bat ki snong ba marjan lem ki nong ilam ka senjuk ki nong sen char snong par umkhen Maria yo ya khubor bla Pynsangeh Daki hajar ngut ki pai ba ki badai na kasnong nang hali ki badai ki bakersian bat ki badan ha katai ka Jaka ban penlong public hearing kilami bantur saka Jaka ka badan ki Pyrshah hadu ban mi ke jingiania bat ru bandan ka jingklumar nrei na ka jingdon ki bor penyat district lala no bantem bat banlait na ka huri hura Haswa kani ha ka porman step kini ki Pyrshah kil ablupa hajaroj ban khangi ki magister ki pulet bat kumju ik badipej bat penya ya ka jingelang sangap pai ba ha ka ba ki lapen ab de ki mau bat ki plakan ki bor desek la persang banikren re ki Pyrshah kimman sangap satya bat phamino ya ki magister kam hadien keladon ke jingpen bun ya ki bor pulet re kim sim la penon kam de ka bor ban kesam ki tei ki Pyrshah bat tat hadu laiduna e ba ki bor penya desek ki haban sim ya karai ban Pynsangeh no Shoh na? Ha? Ano? Ha? Habatin, Paidbhur ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya